Haka jing ya lenti jong ka jing im ka paman lakas ngi ngimla bantip lupa ka ke ban saja bat ke ban salong haka minit ka ban bot jong ka mentah ka jing penia jong kinong nya ka liru kalong kum ka jing ya lenti jong ka jing im ka baki khon ban riu kimla ban batai lupa ka ban wan lengshop ha lenti ya haka wei ka jingja ka bala sngongiu bat par nyang kriat bantip ya ka jingja kawai ke truk dompar haka jing bakla jong nongnya ban kiar ya kiwe ki kali kibayaj na keju kelenti kabalong ru namar ke jing khapnya palat ke surok kane ke truk dompar kade ke bedang wan phai na mau sanram bat thmu ban lech se ki thain maungap Henry Marsin poi ha kane ke jaka kabalong khapnya bha kane ke truk dompar kala thung baji syariat ba kabala isir khai bha kabala no syariat dakispa metar unongnya jong kane ke truk rengkar bat kinong but jong u kila men saujur bat lalong kumba kamet kala luet na ka jingsha kan ru ahpo kali ha kapor ka bagane ka trok ka baunya kadang no syariat haba persyang ban lum jingtip na kipat ba shnong kilaya thu ba marmar hi marsinyo i ekane jingja kilaya mi ban le yarap bat namar pala jur palat ka jing mensau la ra ya kine ki pala mensau da ka ba shusop da ki jan namar omlong shu ban bat da ki khiti yaki